Federation of Riwar Mih ngi local dorbar, haka khatnyo tarik kyllalynkot, kimi ban leitur khmat office treikam Jong ka Nhidcl, kabadon barim point, hajan ka Phan nonglait park, halor ka jing sniew Jong ka Surok Shillong-Dawki, kaba ktah iki paidbah Jong ka thaiñ. Katei ka jing lumlang jongki, kilara ru iki plakar kiba thoh pynrem ya ka Nhidcl, da kabaong Wan Tang ban Pynjot ya ka Surok Shillong-Dawki, ngidawa mardor ban penbhano. Shu la thoh ru ki kintin ban dawa yu MLA Jong katei, ba un Pyni da kikam, ban Shu Heh Nia. Surok Shillong-Dawki. Hidawai Sarkar, bat ya ke Nhidcl. Surok Shillong-Dawki. Hidawai Sarkar, bat ke Nhidcl. Surok. Hidawai Sarkar, bat ke Nhidcl. Surok. Dawa nakasuka ba naka